Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC Bah PN Syiem hakash potrik leber ula ino iaka kamba ubat kumju na kejinglong dekhot hapok ka Indian National Congress da ka boong ba ka All India Congress Committee kala le bam salia ya ka surjong ka State Union da ka ba penlet jingmun ha ka ba kenthok persya ya ka Sarkar Pedeng. Haka Shiti Balapha Shaw General Secretary ka AICC UKC Venu Gopal uba pensyengan ula thok bo ula apla slam ya ki noyalam na Delhi bakin jubab ya ki jing ai jingmun bat ya ki jing angnut jong ki paj ba ka Meghalaya kenthop ka jing dawa ban pen kala noyalam bat ban pen thama ya ki nongkit kam jong ka seng na du ki primary unit ula ongru ba kala pau shai ba ki noyalam na Delhi ki kham penlet jingmut ha ka ban kenthok persya ya ka Sarkar Pedeng ha ka jaka ban sngap ya ki jing ai jingmut ba kongsan jong ki dekhot jong ka bat ki paj ba kum taru ha baya sat kat kum ka sur jong ki paj ba ka Meghalaya bat kham tam ka jing sngo jong ai shimen ngabu ya ka ne ka Shiti ino kam nadu menta ka sngi ka shipotrik leber 1000 alpun riu ong ka Shiti.